Idkhot jangka Awaken India Movement hakah nyauterik ulber hajar arpauar kilalej banyak kendo ye principal ka Shillong College halor ka cingyo cingtip pakateka college ka pha ban submit yaki vaccine certificate shwa pakateka college kan plena na do ka chipauterik mentau benai kumta habang idkhot jangka Awaken India Movement kilayalej banyak kendo kinoi lam kateka jaka pulih Shillong bat kalong ka bas ngatanat bakinoi lam kateka jaka pulih kipediang ya kacingker pat haka cingya tai ka belakam slam Rangkat bat kidkhot ka Awaken India Movement. Nakaliang jongi ka kanhon Awaken India Movement kabetan hang ni po Meghalaya State Unit hadin bang ilayo banwan ni kendu ya i principal but i vice principal jongan ni ka Shillong College hakabedi bakani ka notice kablami akini gi kendat sengi na kabetala pentip ya porkhot ki kena puli jongan ni ka college la kalong ki puli ya BA BSc BCom BBA and BCA babaro kin setip no banu ka spotrik jong benai mat jong ni benai bamenta kani ka college kan plino bala betharu ya porkhot ki kena puli bakin wan raya ka vaccination certificate bakai ke pelong ya ka Awaken India Movement bakan yo banwani kenduk ta kasengi ada bang ilayo sngo ya ka jingi kren dekat lang by principal i kong kharkongor i babat ya babat principal bakan college akan ka senam ka bamenta ngilapa ya ka jingtho limba ka AIM mangi pensngau ba omdei ban penbor ya ki kena pulih la kalong hapok kan ka college ni la kalong hakino ru ki college ki badan hapok ka Jelam Meghalaya banong banwan ra ya ke vaccination certificate lade bakin ya ke vaccine dikai ke ba anda haba nak liang jong ke ayam kala study ba anda haba ngila iro kat kum ka Supreme Court order kum ju lam ro napo ka Meghalaya High Court order ta ka borom ngila iba kini ki order lade ban mention lade batai sai ba it's not mandatory kamlong da ka ba penbor banong ban sim yo tika lani banong banwan ra ya kata ka vaccination certificate anda ba kejubang ilayo na i principal kalong ba nakaliang jong i principal ro ila batai sai bagi kena school la request ya baro ki kena pulih bagi mon ra ke vaccination certificate nrai om da ka penbor namar ban penbor hi kalong no nakaliang jong ke IM ada wan ra ke jing penbor kata kamot kalong kembali persa hero ya ka fundamental rights jong ka Indian Constitution kumju ro wat ki order ki balami nakaliang jong ka Supreme Court dan ni kumju na po Meghalaya High Court tingila yo skotu syai baki AK berkhoi ke bana kaliang jong ka AIM kawani kenduk mata kesengi kalong hi kalenti ke ba baru khoi ki kena pulih ki debat skotu syai ba nang ni syakmat lada de ki kena pulih ki belade ban ayu tika ki badon ya ke vaccination certificate ro ki laban submit lada ki kena pulih ki bom sim la ayu tika ki bom sim la don ya ke vaccination certificate ro annum le lepat kila hi banwan ka college ban pulih namar belai nada persang hidu kembang no ban pha jubor ban wan ra ya vaccination certificate lani ban ayu tika kata kemut lalong no mong no wan ra ya jing paria lani ka divide and rule policy ha ka bde bat ka pule ka puthi dina kata ka daw hi nakaliang jong ka Awaken India Movement kala pha ya jing tho namar haba phai ka jing tho kat kum ka balami sakini ki khndiat sngi ka dep no la dep ong hero COVID-19 vaccination is purely voluntary, it's not mandatory. Kata kalong ba kum ka central government guidelines kum juro kum ka affidavit kabal ban file siya ki court baper jong ki jela baper na kum juro sedu cha Supreme Court kabadi ka supreme power jong ka India hi bro hoy tinakani ka daw masaban ong ba ka Awaken India Movement hi ka soban kerpat ya ka college hi bro hoy bakam dei ban penenkam bakla ya kani ka bor bakani ban sungfu sai hiro ba kini ki AK berkhoi hi kilong tang nakadaw ba ka sarkar kada penenkam ya ka protocols andrai ha ka bakhadu hi nakaliang jong ka Awaken India Movement ka sobat ong ni ka bor ba ni ha hiro ban kentu ya ka sarkar jela le kumju ro ya ka sarkar India berkhoi bari ban pendam no si sendon ya kini ki protocols namar kini ki protocols kumalong no do komentang ui ba ki wanra ya ka jing lemwir jong ki babon haka imlang kasalang kamtam ki pai ba abang ipai keleng sodong abang ipai kamtam nilai haka pole ka puthi kalong sisendan kumbawan ra ya jing paria da ka bawan ra ya ni protocol kini ki protocols kumbang i lalong no ki ki bom trekam shu apa ka jela ka jongi hi bro kawai namar boleh ki pai ba hi ki ba im apa ka jela Meghalaya ki im kat kum kata ka hok ba ka jing shisha ki im kat kum ka fundamental rights jong ka Indian Constitution klem da paria klem da benta klem ong ro banong bangin im hala ka jong ka lenti na kata ka daw nga suban ong bani ka por
bakum kinong song kiba em hapok hari India lada kalong ro kumjo ngi kentui ki schools ro kiba ong ba ki wan ra ko online class andre kani ko online class ro kam tri kam e ro am pok jela jongi ngi don kam hi ka offline class ka balong ka wei na ki benta ki ba kongsan kam ha ka pule ku buti kam tam hi habang ipai hala ka jong jela hi bro ko wei na kata ka daw ka Awaken India movement hani ka por ka sngaw ban pensngaw anda habang ilayo ban ya kendu nakaliang jong i principal jong ka Shillong College ila priang ya ke ke bang ilayo ban ya kran bat ila debat ongro bakam dei ka ba penbor gi kena pulih pok ni ka college andai ka dei nakadaw jong ka protocols lani ka jingpha jong ka sarkar jilla ban wanra ikni ke berkhoj hendrai habang ikran shahi nakaliang jong kunhun lada pha hi nak sarkar jilla ban le ikni ke berkhoj kata ka long kumbai le persa ya ka Indian Constitution ka bla patha nak patha ka imlang ka salang jong ki pai ba nong song snong ki em hi hapo kari India hi bro hoi nak kata ka daw kum ki kmi ki pa gi ba pha ban pule la ki jong ki khon ha ki la ki jong ki schools na ki college ki de ba suthu shai ba omdei ban ong ban suthu bakla ya ki jing pha jong ka college la de jing pha jong ki school an ring is de ba suthu shai ba kini bro khoi ki jing pha hi jong ka sarkar ban kentu ki college ni ki school bakin pha ki kena school bakin IT ka lane bakin board ki protocols lane bakin wan ra ki vaccination certificate hagi benta ba pher handrai kini baro khoi kimde hi ki benta ki ba kongsan ngide ba sothu shai ladang idang em hi kong kinong India ngide ban board renti kat kum ka hok ba jing shisha ladang i board renti ya ka Supreme Court order ladang i board renti ya ka High Court order ladang i board renti ro ya ka Indian Constitution kat kum ka fundamental rights ngide ban sothu shai bangi em hero hagari jong ka jing sanchar lai loi nakata ka daw hagni ka por ka bamenta nagaliang jong ka Awaken India movement kidon sibon ki benta ha ka beribat kani ka reopening of schools and college ya ka bala de ban pha shai ba mandatory masking sensitization and order COVID-19 protocol it's not mandatory ha ka beribat ka jing pule ha ka beribat ki school say college ba pair dena ta ka daw hero ladagi phai kat kum kadi ka International Journal of Environmental Research and Public Health kani la depan ong lupa bakini baro khoi kilong kum bapen khenno ya kata ke Indian Penal Code ka badon hi hapokari India jungi hi bro khoi namar ki ek baro khoi ki bolong menta kilong no tang kum ong no bachuan ra ya ka jing pharia hapren ke imlang salang klem dawan ra ya kata ka jing eteli klem dawan ra ya kata ka jing songsuk ka jing song sngai namar ki babon hi ki pai ba ki em ha ka lumwer hi ka ni ka por ba menta ndrei habang i phai pat ya ki ni ki sngi ki bamta anda habakla janno ka election ni sawan ong ba kala bandan lese ke jing baklaru wadi ki noilam joka sarkar bagi pen bakla lenti upai pa hakna urkom un em bal hakna urkom un yai lada jong lada kalong no kombong no mentatan na kadaw bagin pha ya ka pule puti tang na kadaw bagin treikin kta kin haban borenti ka protocols ayu kan jela sala de gave ka por ban tebot lada kadi ka por ban tebot atau ki pai ba kin pen khenyo ki protocols ke ki protocols barakhoi nakata ka daw hingi kintu ya ka sarkar jela to pendam no sisndon ya kini ki protocols balada ka sarkar kam sengap ya ka ka ban nakaliang jong ki pai ba nong song snong jong ka jela hi borokoi kumjo jong ka ri India borokoi ki dawa ya kini ka benta lada ka sarkar kam sengap hero sisen ka sengi gimban sepat bangin ham mi biang spolenti ban peni bangi em hi hagari jong ka jing senchar lai loi kari ka ba em da ka lenti ka ba khoi klem kono ka jing benta klem kono ka jing pharia dena ta ka daw hero hagani kesengi ke bamenta nakaliang jong ka Awaken India movement anda habakala ya lenti ka sengo berong ba kalong ka ek lenti ke babha nakam ta kinong song snong jong jela bar kumjuro ni kentu kimi pa ki babha school ki babha college haki school si college ba per nginum dai banting nginum dai ban shifting ek barakhoi namar bala dang ikran haktin pareng we the people of India sovereign socialist secular democratic and republic kine gide ki ek barakhoi ki bangi de ban so tho shai bakum kinong song snong pori India nginum dei ban sengothu bakla nginum dei ban perkhat bakla namar kini baro khoi ki ditangki protocols ki bakak sarkar hi kapetun kam bakla banile persha ya ke Indian Constitution klem jing salia kata ka benta ka bakongsan ya ka banakaliang jong ka Awaken India movement Meghalaya State Unit ka kren ne ka por namar balai habang ipet ya ki central government guidelines ki baper lai ishai ba kilong ki ki ba keloi adang i perkhat ndrei habang i phai pat halor ka sarkar jelala jong ni iba kalong ke ke ba pharia lenti ya ke imlang ka salang klem dapan perkhat bakla klem dapan perkhat ya kano ka benta ka bangin em halo ka jing sisa dena ta ka daw hero ba
ka awaken India movement ka kentu ne kapor batongin sengap lem batongin sengau thu lem iki barkhoi bat ka Shillong College hi hagni singi bamta habang yo sengau shai anda habang ila dapan yekren barkhoi ki sengau thu baki haban bot ya ke ka baka sarkar ka pha henrei da ka penbor henrei ka Shillong College ka ya kelenti tangban chu request tangban chu kerpat ya gitu gi kena school kibla don ki vaccination certificate kibla depan ai ketika bagi wandra henrei gitu gi kena puli ki bom don ki bom chamal ai ketika ro kinum dei ban suthu bakla kila hi ban wan chpo ka college klem kano ka jing sha pharia kata ka di benta ka bakongsan kublai